Iroi try sesin pat ngai kble pi paro ha kerteng ke badan bortam ke jong jisu. Te bona pedeng jong pi keli penan kam kum no yo tu jing di ubo yo free na powder yong. Haji syang ala le shibun bahagi videos te henre le se pim yo I dengan batai biang ha ke video ka menta. Te ai utu jing di shishamod ha iwe ipela ibered. Te pentenam bahai ke borobor dan kamar pentenam bah daire tang shutnam pidi no penen kam no hanre ai bakan tenam bah shua on dala yap lut ki kinyang jipang ki badan kutuk te sathe kain da kutuk tenam ha itu ipela ibadan shishamod utu ujing di te dala nang tapan te ap habandas an te kemut saking te sadi kain utu ujing di te di utu di hakapor mensngi lane hakapor janmet shikenta shwa baphen bam anda pila dep saplerno irashintur ke jongpi nang banam du re kibniat te dapi don jing hitom le se pidi kita wai doktor pi penia perno yakapor ar kenta te kemut kam lelere utu jing di uirap ban penbahai ki khmat bat ha ka ju ka por upen kloi ban mi de usnyu ubayong naka kli ke jong phi la da phi don nyu le te utu jing di la da phi la di yu to wat nam bam so maleng shu namar hang to la don so maleng te wat nam bam shu so maleng te ban ya phi bam so maleng dang kham pha uni shibun namar uso maleng phi ha ban tha kam to da phi tha kam to te kemut ki beniat kin satu te henry ke basudi kum to sapler no kasintor kemut kanam dan jing ta kan ki beniat ki jong phi te don ki ba pam somaleng palat ki beniat ki la do lot te henry da uni ujing di pat kemut kanam ta kan ki beniat ki jong phi te man ba phi de pru phi sapler no kan ya kasintor ke jong phi nang ba ki beniat ki jong phi kin om le re te le se phi penen kampun kan yu ni powder yong te namar pendan kam shiboni powder yong te phio bon bhau tu jingdi lese phim la shu bandi namar ba utu ar paket la de bandap haka shibnai te lese ubon palan te phila ban pendan kam haka por ka ba phi shet yo powder yong u ba phi khle ban u hena ken phila ban ai lang utu te kemut u yarap ban pen yong kloy yo usnyu jong phi te wat nam pen leno ai reken don ki bong ngam tre reban chimuni ujing di namar ba ujau te ngadi dawai doktor umlong tel da phim penan kamre ha ka ba phidi namar phidi dawai palat yopor namar don kibri dawai hadon riu sin ha ka sisiru te miola chure ban ap ikata ka arkenta te pi ong nai ngam tre re te wan nam ong kumta han re phila ban khle lang ban uhena la ne phila ban khle lang ban powder yong un pen kloi ken ba phin yo e ke jing khia leng ba uni ujing di tera phi thiet yo powder yong kan mau bai ban pan lang ya uni ujing di ba phi yo free ta phi thiet yo powder pen sange jing ha phi de ban kan mau bai ba de ban yo free da ka shampoo tela se kumno la lot ken to ka shampoo ba yo free te ong ken itu ikong le se ong don sure free so wan chim pala sha le se phi saklet no pan te haka jaka jong ketu ke shampoo la dalalot ken ta badon te phishim beda ketu hi nai pan re da ke ru tang banga supen ong rupaya phi ken te la da ja balalut tu ke shampoo phi sapan no da ka sabon sakle artli la ne da ka sabon sa khmat artli ha jaka jong ke shampoo la da phi klem yo re ke shampoo ken nama pa phi thiet ya ka phi thiet ya powder pen seng jing hab de ban yo shampoo tamba phi klem yo re te phi pan no da ka sabon sle kle la ne phi pan no da ka sabon sai khmat artli ken te ngai pilas no thu a ha ka ba ye dei ban pen kam ya uni u jing di ken mau wat nam di re men step lan di wat nam di re da miet phila ban di bet tang ha ka por men sngi lane ha ka por jan miet kamot da phila deb isha men step te shwa phin bam ja phila bandi ken chikenta shuwa kamot thli palat ka po umlong bandi bat shwa ban thia umlong bandi te han rela deb isha mesta pi shwa bam ja chikenta shwa kalong bandi te shukan mau la da phi dawai doktor penya phere ka por al kenta na phi bon pala ki jing di dawai phim yo la reshim ben sa shuta no khle lang bat u
powder yong kum tu kum balai hikai ban penen kam yaka rokum kle yu hena tingi ai bun jat bhai ki dawai ni ai ka umpanyang misnyu ni ai ka dawai kha ni ai ki dawai sinus ni ai ki dawai piles ni ai kini ki dawai nyangding ki dawai kluding te ni ai kini ka sabon sai khamat ru ka bes ka sabon sle kle ru ka bes kini ki shampoo jongi lagi bes bahahi bat ki bata umpanyang nyo le lagi happen gambe de ka sabon jongi la ni shampoo jongi renom yo khiare badanda phila yo khiaru phi habania tho khna bo unomi pat biang hadir ba phila yakini ki umpanyang ki jongi tel da phila le ban continue ka baha palat nama gambe he banta ya ka klik umpanyang tel da phita tang sin stio la biang tel se phila kwa ban phi hab bani tho yenga wat nom shu la ka re kum to te uble ke jing suk ni ban kur khui phi brokhon ha ba phi thiet e umpanyang mi snyu phi de ban tep batang ka umpanyang mi snyu kim scam re kimi ta ma kim scam hab panan kam baru powder pan singe jing hab tiki bom hab usnyu tang ka umpanyang mi snyu la biang tang ban tap tu pia te umlong re te ban te jain ru umlong re unomi re ken te bata ru ta bah te komot kaya rap umpanyang yu li ru dan kam ban kan ro bah pa phinta lang ba ka tu kasbo dawai na mala da phi khle ru kanam tre kam shu re te kamut nai khle re man chuang ong khle hen re kam don jinga rap ru em ngala trai te yala de ngala persyang te kam ilong re te namar kata kon ro bah ta lang ba i tu kasbo dawai ka badan hang tu pendai bah ki dok khle par khwan pendai lang ki bejrong ru la da phi kwa on pendai lang te kamut nyarap bah namar ki babun ha ki la yo ka jinga rap dang ba kani ka umpanyang nyu le jongi to ble ka jing suk ni bat kur khu ye phi par khwat ya ro itra